tyllong khubor ki ïathuh ba u Dr. Mukul Sangma, MLA ka All India Trinamool Congress na Songsak bad u nongïalam ka liang pyrshah ha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla Meghalaya, u don hapdeng ka jinglyngngoh kaba khraw halor ka jingleit phai biang u para jong u, u Zenith M Sangma, MLA barim ka Rangsakona sha ka Indian National Congress. U Dr. Mukul ha u bnai Naiwieng jong u snem 2021 u la lam khmat ïa ka kynhun kaba 12 ngut ki MLA mynba ki dang don ha ka Congress bad phet pynïasoh sha ka All India Trinamool Congress kaba la pynlong ïa ka Congress ha katei ka por ban don sa tang san ngut ki MLA, kata ka Dr. Mazel Ampareen Lyngdoh, u Bah Mayralborn Syiem, u Bah Precious T Sawkmie, u Bah Kimfa S Marbaniang bad u Bah Mohendro Rapsang. Nalor u Dr. Mukul, u Zenith u don lang ha katei ka kynhun ki MLA ha katei ka por bad ki 10 ngut kiwei pat ki kynthup ïa u Marthan Sangma, u Jimmy D Sangma, u Lazarus M Sangma, ka Miani D Shira, ka Dikkanchi D Shira, u Bah H M Shangpliang, u Bah George B Lyngdoh, u Winnerson D Sangma, u Bah Charles Pyngrope bad u Bah Shitlang Pale. Na katei ka thup, ar ngut kiba la phet sha ka National People's Party, kata u Jimmy D Sangma bad u Marthan Sangma, ki la jop biang ha ka election MLA 2023 na Tikrikilla bad na Mendipathar. Kiba jop ha ka election MLA 2023 na ka All India Trinamool Congress ki kynthup ïa u Dr. Mukul na Songsak, ka khun jong u ka Miani D Shira na Ampati, lem bad u Bah Charles Pyngrope na Nongthymmai. Katba kiba shah rem pat ki kynthup ïa ka kurim u Dr. Mukul Sangma, ka Dikkanchi D Shira, kaba la shah rem na Mahendraganj, u Lazarus M Sangma na Chokpot, u Bah George B Lyngdoh na Umroi, u Winnerson D Sangma na Salmanpara lem u Zenith na Rangsakona. U Bah H M Shangpliang uba la ïeh noh ïa ka AITC ban ïakhun ïa ka election MLA 2023 na ka Bharatiya Janata Party ruh u la shah rem na Mawsynram, kumjuh u Bah Shitlang Pale uba la ïakhun na ka United Democratic Party, UDP, na Sutnga Saipung. Da ka jingleit phai biang u Zenith sha ka Congress, ki tyllong khubor ki ïathuh ba sa u Winnerson uba pynkhreh ban phai biang sha ka party kaba rim nalor u Lazarus. Shuh shuh ki tyllong khubor ki ïathuh ba u Dr. Mukul Sangma u la ong ba u Zenith um ong ei ei ïa ka jingthmu phai biang sha ka Congress bad um pat kwah ban kren ei ei halor kane. Kum ban shu kdew ba u Zenith halor ka jingkylli ki lad pathai khubor ba la u Dr. Mukul Sangma un wan phai biang ne em sha ka Congress, u la ong ba kan bha ba kylli beit na u hynmen jong u. U Dr. Mukul Sangma kham hashwa hadien ba u la ïeh noh ïa ka Congress u ju kren barabor ha ki lad pathai khubor ba un ym leit phai sha ka Congress. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna ki ei ki ei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.